Da ki hajar teli ki han phela kilawan poi hasiteng senya jong ka arpusan terik minta ubnai hakasnong klau ha riboy district hadu baki ba kila do thia do dem namar ka jingpa kite ki han ki beher na sun uba lamburom marsharing rangba snong klau ulayat hu ba hakate kamien jong ka arpusan terik diki hajar teli ki han phela kilawan wan poi hakate kasnong mi ka jing sawa ka basawa jam na ka jingpa kite ki han hadu bakim nang shu ban thia bandam bat pinlong ya ki ba ban mi na la ki jong ki yeng ki sem ban lit pet ya ki te ki han ulayat huru ba kawai na peneng ki te ki han ki baher kala hab ha kawai ka pinthor ka baklem la shu ban her biang bat la kem mat penlaj im ya ka the way urang ba bala tip kerteng kum u attrition soyong kat ba ki wei pat kila her biang bat kum kasnong kala rai banaj IT ya ka te ka han sha katanat wildlife bat le kat kum ki kendon ka ai Kane kare ka sim ka ba phla ka ba wan poi hang ne ha shnong kleu ha ga mit arp santrek te mentangi don hang ne ha yeng jong wei u nong song snong ba de nang ne na shnong kleu ba le yo ban kem ya ka ne ka sim ka ba phla to na ka liang ka shnong kleu wei nong song snong ba kerteng u agringsyon so yong uleyo ban pelaj im ya kan sim ke nakaliang yong u wong ba menin ke step uleyo ban tiam ya kan sim namar baha kami arfo santrik kini kisim daki hajar tili kilawan her sa kan sinong jungi te barok kinong song sinong kila sing pela kimi kya dem su of the gamit bat menin ke step ka arfun trik nakaliang ba edinson namar ba sneu namar ka don ka penthor ka ba jan yang jungu yo sneu ka jing pa jung ka ba sung pla te rumta na ka liang jungu la lepek bat ulayo ban kem ya kan sim te na ka liang jong ka dor bar snong kumba kala don hi ka ai ba nyimde ban peniap ya sim la ne simrat di badon po snong po thau te rumta na ka liang ka dor bar snong ila rengkat bat uneu nongyo ya kan sim ila penbek bengin IT no ya kan sim sya ka wailai te tang kumta hai na kaliang jong i kum kasnong kublai sibot